Kini ke AKASHVANI Shillong ke khubor ban pulia di kasan di jana kimat bakongsan jogo khubor. Penong jengelang kami bnia halor ke jingtei ke yendor barthau ai kami ghalia hamau diang. Sohun melampang halor ke jingyat ke kam. Hukum ke Office District Magistrate jo ke East Khasi Hills ya barok ki video ban ai jing tip ipat ba halor u single emergency number IWR. Dawa kinong yelam jo ke kudlung dok nong lan da ke jing tok kit bnia halor ke jing yap jo ba Thailand ling dok nong lan ubana ke sinong permadan. Bat khot penong jing ki ke All India Organization of Chemists and Druggists hakari India khanglut kidukan di dawai hamighalia. Ki khubor ki babnia ya ke jingilang kmi bnia ha ke bede ba ke jingtei ya ke yenor barthau an ke meghalia hamau diang la penong nim ke sengi hapo ke jing penya jong lampang ke yenor bar u Thomas e sangma ha ke jingi dan lang u sembut menteri rang ba ba Preston tun song kiri champang kiri gi nong kmi ba ki nong penya kam ha ke jingtei lembat ki nong mi khmat ni kitna sarkar ba repair ban lom bat ai jing ken halo ke jing ya chaprang jo ke project hadin ke jing ni bnia ke jing nong jing man baro halo ke jing ya jo ke ni ke kam jong ke jing tei ya ke ke project ulam phang ula pen pau ke jing sohun halo ke jing ya ke kam kumbalak mi lenti bat ula ong ba ke jing tei pendep pura ya ke yin rabat thau an de thamai kan la ban dep ha ka por labo habakran halor ka durkhi ke bala sapriang stat leng ba ke social media hakini ki kindat si ki ba lala ka pen i ke jing tua kat nom jo ke te ke jing tei ulam phang ula ong ba ya ke te ke jing ja la su pen he khlam da dei bat ula kuntu ki pat ba ban am pen priang ye ki ba kum ki te ki khubor ki ba khlam pen tikana ka bala ban pen so thu bakla halor ke te ke project ka Office District Magistrate jo ke East Khasi Hills District kal ai hukum ya barok ki Block Development Officer ban penjur ya ke jing pen priang jing tip halor u single emergency number IWR u bahapo ka emergency response support system ka jing tmu jong kan ni kalong ban pathai khubor khanang baki pat ba kin tip sai halor kilap jing sakri bakila ban yo aki khep ki badan kam kerke ya ka jing ram da ka ba pendang kam ya ka te helpline kata da ka ba phone hau number IWR ka bala tre kam na du usna mar jakat pra ki bor pniat kila ong ba ka integrated response system ka ba mot ki jing sakri ki bala ban yo ahba ki pat ba ki phone hau te number kalong ba ken yo mar ki jing rap ka badan kam kerki bat kata ka song la ki pat ba ki tip salon sar saphang ka te ki jing sakri bat ru ahba la phone biang por ki bor sinsa ke East Khasi Hills District kila banjur halo ke jing dan kam ban penlong ki jing let yala pat ba ha kaleng ki shnong ha sor ba nong kendong ban penti kena bagi pat ba ki sutu bakila ban yo jing yaram ha ki khap badan kam kerki tang da ka ba su phone ha u single emergency number IWR ka pragati arhajar apun riu ke balong kelempung ya kenduk lang jong kisipai na kiwe kiri jong ke perthai rengkat bagi kisipai keri kalalong nim kesengi ha umrai military station ha meghalia ha ke bala wan manisim mentalang da kisipai na ki kharat li kiri ki ba yelong paralok bakari India ki bakanthup ya ke Bhutan Nepal Sri Lanka Vietnam bat Indonesia kathong jong ka pragati arhajar apun riu bala khot penlong da ka kenun sipai jong kari ke Indian Army kalong ban khampen bahai ki jing yedai ha kur kom trikam ha ki khap ba ka jing tre lang ha pedeng ki wei kiri kata ka wei bat ka wei pat kalong ka badan kam bat kile kren pli jung mut ru ahlor ki jing ha ki kam jing sakri ban yadai la kiri u Major General Sunil Shuran ula kedau halor ke jing kongsan jong ke jing ai jing hikai mat keliang bat ke jing tre lang ha pedeng jong ki kiri ha ke te lempung on pai khmat kerpang ha ki artayo halor ki rukom khandale ano aki khlau bat kilum lemba ke jing samar keliang ye ki bot bat ki sen jam trekam UMLE ke mokorwat uba renik ton el tongkhar hanim ke si ula ong ba ke sarkar MDA 2 ka bahapo ke jingelam jong ka NPP ka dan jing tmu ban thau sa ka wei ka block ka thamai ha Southwest Khasi Hills District
Bat lopen benaru baya Karilang College. Hakas nong mausau ya kabala up community Islam on pleno akalai poterik minta ubnai jemang. Haba ajin keren hadian bula play ya ke SBI ATM haki kerpong jong ke office deputy commissioner ha lat lausang uba tongkar ulo ong ba ka blok bala donjing tu bantau thamai hakatan Shillang rilang kan kampen suk ya ke jing ajing sakri ke kambahas ki patba nong song snon jong katan uba tongkar la kenturu ya ki bor peniak jong ke SBI bakin play ya ke tanak terekam jong kete ke bank hakatan ke barang duna hakaliang ke jing ajing sakri leng baki bank ba tongkar la thuru ba ha ke sipli ya ke Rilang College on wane dan rongkat lang usembut menteri rong ba ke jela uba singau balang dahar bat ki wede ki he sarkar kani ke khubor kawan sepi nak Akashvani Shillong nak Akashvani Shillong mentang ini beteng ki khubor ki berang sa Kinong ilam juga kur lumdo nong lat nyem kasi kile ye kendu superintendent of police jong Eastern West Khasi district Hamairang bandawa penlong na kajing tokit ke babnya halo kajing yap jong ba Thailand lengdo nong lat na kasnong permadan kabala pensa ka lengo par ka umdum yo ba Thailand lengdo nong lat basan busan senam karta lalap bau layap apo ko kedukan sya ha kerukom ke bai artatien bat pensuba seniu ha ke balayo iru ye kidak kisen ke jing yesho edat ha ke jaka balalap ye kamet ke jong u ki nong elam juga kolung do nong lat kila penpau ye ke jing suba sa penyam bat kila kentu ki bor pulet ban sei madan ni ki jing sisa baro halo ke jing ja nakaliang ka seng samla kur lengdo nong lat bat u presiden uba sei bor lang lengdo nong lat kila ong ba ka kur kan but din perking ba halo ketika kam kat badang ap ya ka kai pot jong ka postmortem ka ban penpau ya ka dauti kena jong ka jing yap jong ba Thailand ka Meghalaya Healthcare Association henem ka singi kalay snok tilang bat ka jing pakhang ka balay simenta hakari bro ko wei kabala khot penlong da All India Organization of Chemists and Druggists ban penpau ya ki jing persya ahlor kimat ki ba ta ya ka khai pateng ha kaliang ki dawai desin ba ki tiar ai jing sumar batru ha ki benta trekam joko kot ka kya kumbaar hazan rus patli ki dukan di dawai ha keleng ke jela Meghalaya ki lakhang kredep ila ki dukan nen ke si ha ka ba ka te ka seng kala penpau ya ke jing sokhya halor ke jing yai biteng jong ke jing penia yeu ki dawai leng ba ka online klem kinu ki kendon ki badai wat hadien ka klam COVID-19 u president ka MECA uba David Khasi ulong ba la dep ban ajing tip sa ki bosen syar bat ru ki pat ba halor ka te ke jing ki persya bat la pensai ru ba baro ki dukan dawai ken khang na ka benta ar pusau kenta katong jong kete jing pakhang kalong bandawa dakian ba perking baniadai ki pharmacy ki baladan license ka office deputy commissioner supply joko West Khasi district ka penbena sabaro ki pat ba ki be don ki card ration banang ni sakman ye kinu ki application ki be de ki jing sakri na ki card ration ki dewen pa online lengba ka smart PDS portal ka bala play bat play pat ba da ka sarkar India lembah ketika portal laban yo ia kejing sakri iba kentup ia kejing apply card ration thamai kejing penderung kerteng lan ia jing wengno iki kerteng juki dekat nak ration card kinu kejing penkela kejing penkot ni jing IT no ration card bat kiwi la ajing mod ia ki nong song bakin penkre lepa ia baru ki kot kislani ki dulir ki badan kam haswa bakin apply online la ai hukum ru ya baro ki dukan ration ha keleng ke district bakin ai jing yarap ya ki nong yo ration bat ru bakin tho bat pen i ya baro ki jing tip badan kam na ka benta jongki u district school education officer jong Southwest Garo Hills district la pen bana bala pen sange swai ka personal interview na ka benta ka post assistant lecturer ha ka subject economics but political science ha empathy government high secondary school na ki daw ki bamla kyar katu kani ka khubor la kut ka bala wan shapina ka Akashvani Shillong ha ka por prabajing ini so pa ka Delhi station na ka benta ki khubor ki banwan naka